Kinong Traibang hakaleng kari India. Hapo kasyatri jungka United Forum of Bank Union. Kelapenlong kajingaki sange trekam kebaar sengi kenti. Kabala sedang nadu kakat hanru tarik. Bat kaban kod hakakat nyo tarik ntaun opera. Halor kajing temu jangka sorkar pedang. Ban IT peniat ino i artili ki bang Syakiru Shimet. Kita i artili ki bang kibala temu ban IT peniat Syakiru Shimet hadu menta 4.8 bena. Nakaliang kinong Traibang jangka jala Megalayaru. Kila Shim mentalang hakan kajing sange trekam. Bat penlong kajing aki sengi palai. Kabade sengi sedang State Bank of India Shillong Branch. Inqilab Zindabad! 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 We demand reduction of interest for small borrowers. We demand! We demand reduction of interest for small borrowers. We demand! We demand safety and security of people's savings. We demand! We demand safety and security of people's savings. We demand! We demand opening of more bank branches. We demand! We banks. We oppose! We oppose shifting of government business to private banks. We oppose! And we oppose writing of corporate NPAs. We oppose! We oppose writing of corporate NPAs. We oppose! We oppose denationalization of public sector banks. We oppose! Inqilab Zindabad! Zindabad! Inqilab Zindabad! Zindabad! Right path! Inqilab Zindabad! Inqilab Zindabad! Rajashri Murdabad! Halla bol bhai, halla bol! Inqilab Zindabad! Anti-people government down. Anti-people government down. Ni liang jumka Meghalaya State Unit jumka United Forum Bank Union UFBU ni penong ni beteng lang ya kshan lang ya ka UFBU syakaleng ka India daga penong jingpa jingkhang tre arsni ni don ka strike arsni mentasi khandre bata syai kanyu tarik kani ka jingya khang bang jungi kadi na kadao baka sarkar kamut pan rai kui ka bill ni ban kelai kani ka banking law amendment bill hajar kuai kamut ban kelas ke bank Shimet ya artli ke bank sarkar pat kuai ke insurance company government hakani kalapan berapa hakani ka winter session juga parliament kamut ban rai ta kuai ka bill ban kela bank Shimet ini liang jongki association na liang jongka bank bat ni kiwi ro ki trade union ya snok tilang bat ni bat ni nimban si bang hapan ya khang arsni bat ni habil strike arsni bania percaya kani ka jikmu jongka sarkar ban rai kani ka bill Sementara ni kapil kalong balai bang ya persyam ni. Kini ki bang syai ka kini ki snem macam je syai ka dai. Ibun ki bang ki bang Shimet. Hading kata apa de ki lap kini ki bang Shimet. Kilong ki bang bamla ban yarap itu sok ibri badet parian. Ti hadin kata apa se wanra bagi sepen kala no ini ki bang sarkar ki setang ban mi kini ki bang sarkar. Nadu bami kini bang sarkar pade ibri beduk besuk ibri badet beria perkhot ki pajba ki sedang ban yo ya kata ka jingyarap na liang juga bank, yo ban pli account, yo ban simram ibarat. Nanta ka jing jong kibriyo pasang. Suki pat ngilap hakani ka sunroofs nem suki kani ka sarkar ka ba mentapat ka lebyang bat pen kalabyang ikini ki bank sarkar ka ba train namta ki pa kale ban pen kalabyang shi bank Shimet. Kaong ba kini ki bank sarkar kimla ban treba kimla ban yonong kan bhai ki ladang ipin kelas ki bank Shimet. Andre kini kadi ka hop kamdi ke jingsya kata na ki bank profit bank ki ba yo kata ka operating profit net profit ka ba yo pundo ki bank sarkar bank Shimet kita ki private banks ki bun ki balayami ski ki apanya khan de kata ka jingkran jong sarkar ba ong ba ki bank Shimet ki khamba bani ki bank sarkar kali kadi tang jing pen phok ki pajba na kadau yu ki ko pen kelas ki bank Shimet pade ka long ba ki ko ban dino igini ki bank sarkar Syakini ki corporate, syakini ki hespa ni ki corporate. Kimut ban le ba suki kan dunai kan ka share jong ka government. Kajing long try jong ka sarkar, hakini ki bank sarkar kan lewan pendunano kan pengun de kini ki jinglong try ni ki share jong kini ki corporate. Te sisin ba kini ki corporate ki lasdang ban bun ka share, maki ki lalong no ki try jong kini ki bank.
te chisin ba kilalong no maki try pat kile gum no ram ka bade ban ai shiki pajba ir tu ju karam kin ai shiki ni corporate kila shim ram diki 1000 crore hadin ba kila dep shim ini kumba kila jia kini snim bala dep idon brokot kite be kata ya kani ka ram ba kila dep ai shiki ni corporate suki kile gum no kimya siu kyong bangi ngim laban siu na kani ka daw na te ka daw te jat ba ka government ka yarap iki ong bato apa pimla ban siu ta karam jungi ini ya compromise no hai amount berat kumbangan choy nuksa ipi ikho dikata ka haircut. I'll give you a quick example ngana ipi shuko kumka kadon koi ka Bhushan Power kadon 100,000 crore kalon baki shimki karam baki shimki gare 100,000 crore hadin kata kisiu katno ban khang eta karam khat khandai hajar kata mon 100% kaladu nong kapan kani ka pisa baki airam shigini ki corporate kadi ka pisa jonga jungki kadi ka pisa jung pajba beli haki bang sarkar ka pisa bawan bu kadi ka pisa jongga jungki pajba ka pisa jonga jungki nadu ubriu bodok bawan tep san tangka sispa tangka hadu kini ki mahajan ki bakam he kimdi kini corporate ka pisa jungki pajba kadai ba yele menta banya ban aino shiki corporate kani kadai tang kata ka plan jungki sarkar dino ayo kumno kan kata kani pat beli bangi strike ni beli bangi smo kan kata kadai koi kata ar kadai kolong ba sisin bagini ki bang kila kala sigi bang shmet ei ga banja briu bedok besok numyo shoy kata jingkan kam ya kama menta profit ki caka gi berit beria ki kunong tada kidon ki bang ki bang sota la kadai ka state bank ne kadai ka union bank kadai ka punjab national bank kuno ka bank ka padon khamta mi ki caka gi berit hakinong ka debi ki caka ji kadai ki bank ki sota mujudon unoro private bank bon li branch pi sha josha neun li bank sha kunong matcha juga karwel satlak kari kidepe ki bang sota kata saya sila da kini ki bang ki kalash ka bang shmet ki private ki nong no ki om bangi ngimde bangi pli banyarap brio ngi pli tam bangi nong ilade bos no corporate no mahajan no hespa perkata ngaji nong ngajong ya ba wong ba kadon koi ka bang junga sha nong bagi brio ki wan tap no ki wan tap sispa tangka ki wan tap san spa tangka belingan bu eta ka bang kamera pengangan